Hello dear viewers, ngai shan swear nga priang sobai pi sai sin pat chakani ka channel haga kerteng ka ba tiang tam u Jesus Christ nong penim. Tigai ka bang kren menta kalong ba balai la thau ya fi chaka perthai. Ne hiwei ki pat kentien ngalawan ong bau balai ula thau ya nga bat ya pi ki ba pet ni video ba fin sai so. La thung ya fi ka ni ka khendau Hagan ka perthai ubli ula place ya fi on earth lani ula bu fi ba fin sai so ba fin nang rai nganong fi kani gat kum ktien jong ublai ni pet naka city ni ki kitab Genesis kal nang baning kong kat khat ka ba ar phun riu ter ni pet ktien ublai kong ni ublai ula angru tung ni thau ya ubriu haka ber jongi kat ba kum ka jingi sruim jongi ba Batkin sensyar halor ki dok ha kaduriau bat halor ka ki sembreng ba halor ki kenjamrat bat halor ki perthai baro ba halor ka perthai baro bat halor ki ki kenja bapar baro ki bapar halor ka khendau umtau blai ula thau yo briu ha ka dor jong uhi ha ka dor jong blai ken ula thau yu shenrang bat kentai ula thau ki khat bar bu pra kong ublai ula kerkhuru yaki bat ublai ula ong ki tu danang kha bat tu danang rai batu pendap ya ka khendau batu ada pendamngan ya ka batu sensyar lor gi dok ha ga duriau balor gi sembreng balor ki iken jab em baro bapar halor ka khendau pi ka kani ka kentien kong tunang man roi bu blai ula thau ya ki bring ang fi begin say so begin man roi nganong fi roi ka ba jam tang nganong fi bat ula ang ru bangin dominate ya ka perthai wang ni wong dominate ya ki ada pendankam ya ka khendau nganong fi ya ki kenja bapar baro mendominate ndrai kai ka bangile menta ngi dominate penbani ki briu ni ngi sensyar penbani ki briu ngi le ban ki briu ngi manage ki briu nganong fi kata ka babakla nganong fi hajaka bangin manage ki resources ngi manage penbani ki briu ngi sedang ban le politics ngi sedang ban sensyar ngi sedang ban manipulate ngi sedang ban penyak ki briu bat kalta ka babakla bang nganong fi hajaka bangin yarap ki briu begin kieu ni manipulate ni manage syaki kata kam dai ka ketin jong blai kham sham ai ngi ka authority ne ka bor bangin manage gi briu ne wa ka authority bangin manage syaki resources ni bangin penya ya ki jingdan ki badan kamariang pi kata ka dai ka authority blai wa ka authority bangin long kinong yalam gi briu kinong manage bangin yalam ki bangin pen roi lang ikiwei ha bangi roi ngin pen roi lang ikiwei roi mentangi pendon kam bakla igibriu ban pen roi na kabenta jongi ngim salia syu namar blai la biang yang la biang i kiwei kinang sya istamal kiong roi mendai kum tau blai bu ya ka khendau ban le mta kadau blai kalong kumni kalong ba ubriu hadin kani ha ka kitab Genesis kalnong ka balai ula ha no ha ka pop da ka jingbam ko ngu yo blai dah jingbam ko ngu yu blai bat ka blai ula tem no ay khendau bau loong bau briu hap tray durut hadu banda mix up nganong fi ban pu sap ban mungkin un hap pen ko i tugi sia ki bahap ki bau blai ula tem ya khendau tenrei to kadan ka jingdu jingkerman habalong ta para bang kam dan ka jingdu jingkerman hadien bau blai ru ula tem ya khendau blai ula sautu erta bat u isnai yu briu bat le mno usung tu bau briu ula long marau ha ka pop bat himen simbaman bat ka perthairu kaladan kani ka jinge abala tem ya ka tu ule mno blai pat upha yau Jesus Christ ubala khon bala khamar wai ban pen em yangi na ka pop pi ban namar ki jingba ching perkhat jong briu hadin bakala ha ko to ka pop manong fi kala long negative kala kelumar manong fi kala dan ka jing bisni nado kani ka beleng asong fi bangi manage ki briu ngi penyak bani ki briu mentana marba haka kitab Genesis si pinlap ba u uni ukan nganong fi ka namar ka pop lawan ka jing bisni yo abel bat la penyak pi ketu ka de jinglek jubor nganong ta ki briu gelek jubor para briu pi haja ka bikin penyak ya ka khendau ki lek jubor para briu mentana namar kani ka pop nganong fi Tengok para banget di bepet nang ni lada pikwa ban say so biang ban sungtu biang ni dan kam ban sungtu syai ka Bible no ni sungtu ya ka ka bla tho hakin nong rem ka Bible pi menta nganong fi anu nong thau ba thau ya tiar la dau thau ya ni ka TV screen ka badan hang ni nganong fi ula thau ba kan say so pi
kan say so mo no kan ya yo kan ai ka service si kibriu pi ka ai ka service si kibriu nong kan ka TV pi wat giriu pertai gidan ka service bakin iu ka tu company ka thaw ni wan ai service bakan pen pauna mi ka company jongka kum taru briu ubleu thaw yang ai pi am bangin pendan kam baklai gibriu hanrei uthaw ngi gibriu bangin manroi da ka bak ni ai ka jing shakri shakiwai pi am dei ban control giwai hanrei da ka ba ai kum nungin manroi da ka ba ai ya ka jing shakri ya kiwai kumba tu nong sna jangan ya ka TV screen uthaw kan ni bakan ai service gibriu pi bakan kan say so nganong fi kanang roi nang la bandi kini nang pau nam no fi kum ju ru yang i ubleu la thaw ngong fi naman ta ka pop ta ka daw ngi la long ulta fulta khtien hindi ngi la long upside down khtien parangong but khtien kasing la wanong kalong khongpong no jaka bingin shakri gibriu ni pendan kam gibriu namar blei ka pop usutan pun kulumar ro dia ka ei ka baratho jong blei te kum tang anong fi balada ngi dei ban sei so biang anong fi no ni dei ban sei so biang ni dei ban tep nang no ngiwan lada kani ka TV screen ka sniu nganong fi kani ka TV screen kani ka dei ka Redmi Note nganong fi TV screen kani ka sniu pimla aban ra ya kani sha unong shna Samsung no lada kani ka TV screen ka sniu ngara ya sha ka Samsung nganong fi unong nang tu Samsung anong sak penkulumar syu kanong penkulumar syu namar belai bagi tiar basna kani company hable iri habda khat di expert jong kani kumju mangi kibri nong fi sisin ni lalong kinong thau jong ublai panroi naman ta kani ka pop nong fi balai ngimla ban sei so syu menta ngimdan gaji keman fi bahabang yong ka sei so bun sin gibri gi smuthu betang ni raspa hibun gibri badan spa nong kimdan gajing sop kimdan gajing sei so kim empak ihawat kipendan kam ban ya spa ban ring marau gibriu kata kam dei gajing sei so bisha kiwan ra man gi thama gi nong fi mo gi jing snam gi da ka bor jong ko pisa kam dan jing sok ko perthai nong ki fi ki lai paujat da bagi dan ga pisa nong fi hatu fi ong kata ka dei gajing sei so em re ubleu thau ngi bangin sei so bangin yarap lang gi para briu bakin kiu fi amtang naka haka yo kat nrei haka jinglong men simru te kum ta la da dei yangi bangin sei so namar ngi ngila long kita ginong thau jong blei bat ngila sniu nong fi gani ka TV ka sniu la da pendan kam bakla bat ngi ngila pendan kam bakla ga ibo bleu ulale ngila kala hiar pateng ka pop ngonong fi no adam bat ngi ngila sniu ngonong fi te ban pen bhapat yang ngi dan kam kan ban poi show tau manufacturer new tau nong thau bini ban yet biang unu tau badai syangi mla ban su let klumar yang ngi la thau do blei na ta ka daw ngi mla ban let klumar shawai pat nong thau bangin be pat iki bai ki blei ki bam sishan rei u blei jong ka bible kan na kata ka daw ngong fi kadon kam ba ladangi dei ban sei so ngin poi biang sha unong thau te blei ule mno ula pha yo Jesus Christ ubala khamar wai nganong fi ban pen thamai biang ngi ban sna thamai biang ya ka ai ka bala sniu hangi nganong fi kai ka bala khongren ngila manong mo tingi dan kam ya Jesus Christ nganong fi maka ktin jong blei kong uno utau bala dan hau Jesus Christ ulang ujing tau bathamai pi ulang ujing tau bathamai na kata ka daw manong fi ladang impak thau thamai ngi hau Jesus Christ ngidan bai haka to jinglong rem ngidan hau wei pat tau nong yalam ngi tau deus tan na kata ka daw kibri manong fi habakim dan yo blei ki kim and step ka jingmet jing perkhat jong fi manong fi kalong kumno ka jingmet jing perkhat jong fi ka khongreng pet fi balai ngakran ya kani mar ban sei so manong fi don kamban pen thamai shoi gani ka jingmet perkhat fi kadai ka jingmet jing perkhat jong ngi manong fi te kumno kani ka jingmet jing perkhat jong ngi an pen thamai ladang idan sa how to ha bangim dan how to manufacture ngim dan ya kita ki instruction no blai fi ya kani ka TV nganong fi pimla ban operate kulumar kelam ka instruction batai te show ban fit hangni hable gitu gi screw hable takadan kam manual nganong fi te yang ni ru kibriu nganong fi labu kam manual ngi bangin ya nganong fi ka tin jong blai ka franchise na ki shiti Timothy R ba Timothy like han riu ang ba ka jing tho baro kalong ga bla persat men sim do blai
bat ka belong ka ba bet ye ban hikai ngi ban snang ngi ban kentu ngi ban penjana ngi nong fi kani ka TV screen ka dan ka manual nong kamla ban ya la ya kata pi gi bamayan kita gi bau blai hu thau te kum ju ngi la ai kani ti la dang im dan ya kani ktin jong blai kum nu an thau thamai ngi namar ngi ngim dei tang ka dok ngi dei ru ka men sim ta ka dau blai la persat men sim ya kani ktin jong blai ta ka dau la dang ya kani kan nong rem jong blai ktin jong blai ngin sai i bangin sai so aga jingim balai nganong fi nang step pim dan ka jinghun balai ka jingim jong pilong diao nganong fi kamdan ka jing sai so nganong fi kadan ka jing dok ru afi nganong fi kadan ka jing te marau haki kam ba jinglien basni nganong fi kaban khia gi fi namar ba nganong fi ngidan kam ban wan pat ba pin sngo thu e kata pis wat lap gi dan ki bri badan ka sparu isu thu kim dan ka purpose in life nganong fi nalakut katu ka jing trai jong ki lakut ndan yesu nganong fi kisu fi nrai ublek khom thawi de khna ban nang sai so kat bagi nang mi kisi nang sai so nang yarap iki bagi beriu nang long ka influence ki beriu ting ong ipi ngi dan kam ban wan pat manual tikani manual ka yathu kan bang yathu ifi mne bala thawi du blai ti bang ila laptop but haba ngin wan pai pat ublai ula pha leng ba ka wai kalenti nganong fi kata ya Jesus Christ fi la pha ngi ya Jesus Christ kan ba an pen thamai pa takada ok tin jong blek ong men ne ba wei tau badan hau kres ula long ujing thau ba thamai ki jing long rem kila let no pi ha ba bleu thau yu adam u thau kum ka jing thau ba thamai rei ka pop kala pen rem yu ti ban wan pat saka jing long thamai dan kam ya uji skres kum ka ni ka TV screen na fi lada manta pimla ban let bet saka Redmi Note ka company Redmi Note mo kan ni ka company mai kan ni mai TV MI TV mo pimla ban let direct to manufacturer fi dan kam ka service center piap le ra kan ni ka TV la ka sniu sya ka service center ka walong kalenti nganong fi kila ban pha sya ka company pat fi tigom ju rungi ban let sya ublai nganong fi dan kam yu siang dan kam ya kalenti ban thau thamai ka dai lang ba uji sukres mo habang nginget hau Jesus Christ nganong fi ngi kala ka bamot nginget hau Jesus Christ ngi khat ya ka snam jung ngiyat leng ba jong u kalenti pi ngimla ban ya shabar jong kalenti ngimlet pat ni ki ki blai ngai ngilet na ublai ba shisha bla thaw ngi leng ba ukhon u Jesus Christ deng ta haba anong fi haba la pen khot ngi da snam jong ngi bangila kala ka bomot ngang fi ngi pendap ya ka jing kha arsin ngi kala ka bomot ngi pen baptis ngi yo pediang yu men sim ba khot anong fi ngilet leng ba u Jesus Christ bat ngimlet shu leng ba kiniam kirkam bun sing anong fi ki Kristan jong iru balai kim say so anong fi wala ngis ngau thu bakla bangilat lang bakiniam kirukam ublai syambu ya kalenti kaniam kirukam ubu ya Jesus Christ baleng ba jong ngong ngin poi biang syublai ngin sa so pen nakataka daw leng ba jong ngi sala ban penthamai gini gijing perkhat ngan keli banyak ba fi mentapen lada pim patdan shisha yo Jesus Christ pipuli kani ka Bible wala pilet jing sang pim ngau thu thau pisdang na pikot syairu pim sung tu ira direction fisupuli tang banyo ban bala dei badap rukom rutin kadau kalong ba pikhalm let leng ba ka jingkhang pidan kam ban let leng ba ka jingkhang leng ba Jesus Christ da pentikana bahai kata ong fi ngar mesyang ampat pentikana bahai kata kadau ngak lumar ngam sung tu ira purpose madan ngak sung tu bet tang ban puli kuat puli sla ban yo kam yo jam la biang ngalak dap yo itai kam hun ngan ong fi kabiang kapisa mo badan kam badan jam te kabiang doi kam dan ka jinghun te kam sim kam dan ka purpose na maru blai sim thawi tang ban shift kam tre jam ban yo government job ngani ban le business kam tre ta uthau ka bo blai uthau bat ka purpose uthau ka ba ngila ban enjoy ya ka bo thau ni ubu mangin keman bangin dan bangin bangin long ka jing yarap iki we beri man fi tina kata daw ngi dan kam ban wan show Jesus Christ ti leng bau Jesus Christ nganong fi dan salak ban penthamai ya gijing bat jing perkhat jing fi gijing bat jing perkhat gi bam pat penthamai ngong fi nginum la ban terikam ngilam la ban function ni khlek lang bagi gijing perkhat balong negatif nganong fi gijing du jing kerman gijing khuslai gijing syap tieng gijing bam ya it gijing bam ya map gijing kwa rha gijing bisni nganong fi tingim la ban long kata kamlu jong perthai to ngi pet naka city sinong room kal nong ba khat ar khat ka ba ar nong fi pat ka sedang ni gijing perkhat pat wong kumno
upol wang ni bat tuat pensariem rengkat ialah dia bat kani ka pertai. Hanrai tu penkala berno ialah dia kan da ka jing pentamai ya ki jing mot jing per da ka jing pentamai ya ka jing mot jong fi khanang ba fin yo tip ka ba kumnu kalong kamon ka jong ublay ka ba bha bat ka ba snow bha bat ka ba janan an pani fi balai ka spa ka phau la dangi ya kat kum ka perthai ngon fi ka kam ai ka jing hon yingi nuksa ka tu ka pandemic no tu coronavirus tu beri badan spa dan phau ru syap tieng te syap tieng yo yap ngonong syap tieng le na bun ki beri yap no ha bat ka spa ka phau jong fi menjuki klam dalak ban pendan kam hok ya kata ka ga boleh ula bu ini pi boleh ula thau ini bangin niat kat kum ki rukam jong manufacturer jangan ni thau baik bahkan function kat kum ba ki principles bobo boleh yang ini ubu bangin niat kat kum ka principles yang di bible umdai kat kum ki niam kurkam bat hangta lada kadai yang ini ba boleh unsim no bangin niap ru ngin sadan ka jinghon ka mensim ngin long prepared namar bangin ayat kat kum kani tigi jingbot perkhat jong iru boleh uang fi papan pentamai man la kasni dan gibri gibla kha arsian ro nganong fi la da bio ga jing peniem ga ba shisha roi nabar kim pen thamai gi jing bot perkhat nganong fi ki poi biang shaka barem nganong fi ti wa lang ila poi shaka ba thamai ngi de ban pen thamai man kasni de ban pen thamai ngi ban testa ban binat yang ni ketin jong blai ngi ban testa ban duai khanang ba balai badakan ni ketin jong blai an pen thamai ngi man tapat nia bun kam ban pet ngabong basni ban puli kat renya puli ya ki kat man batho dau beriu hi ni kelat ya ka ga batho dau belai ban ni sedang ban base ya ka jing em jongi ngin pensyong nong rem ngi ya ka jing em jongi ka ba mat bat kan jam sim lang ba ki jing tho jong ka perthai bat nimpoi se ga ba kan jam sim ngi kut ha be spa ka be phau nong fi sia bun kam be spa be phau la point repop sem la klat ka mat klam le ai nong poi sha ayu kan le ayu tu spa ang pi pila ban ra mereka jing em ka badap kerhai ka ong Jesus Christ uang alawan syak perthai ban ai fi ka jing em fi nama ngila alyap si sien ka pop ngila yap ngono fi ka jing em sien to Jesus Christ uwan pat ban ai yang ai fi kata ka jing em ka ba thamai bat ka ba kerhai uang I come to give you life and life abundantly kata ka jing em ka badap kerhai fi ka sedang no dengan ni jing perkhat ka sedang nak dok no jengi habala pelak penkalai gi jing perkhat la penkalai kan ni dok no jengi nganong fi ngi em no khat kum ka ktien jong blai nong rem ktien jong blai ngi em no khat kum ka ai ga bau blai la tho ngi function no all la tho to ma kum ya kan ni ga mobile mo le kum tam ta no pli kum ta le kamera tam ta kan function mo klik ya kamera am ta kum ju ngi dei ban ya kat kum ka principal jong ktien jong blai in rei la dam pat pen em ngi mar ngi la yap kan jam sim dei ban em biang sim ba khu dei ban wan persat biang ngi nong fi bangin yo ga jing em how Chris Jisu bat de hang ta bangin sa sedang ban snothu mai nang ta bangi snothu ini kan ye ketin jong blai kalong ka syarak ini kalong ka lenti ini kalong ka jingba mi ba anong fi para main ong asno tanat pala ban puli ketin jong blai ada puli kan ni ka Bible bro ka wai ngam ong bang la tip lut rei anang yes man snam bat nga puli bat nga bu thong bat ban pundap namar kat bang anang puli anang yo kinong rem giba per kinong rem ban em bat kum ketin jong blai ba kai ka banga em menta anong fi kai ga banga im menshwa si posnam kala khamba menta nakadaw jong ni ketin jong blai tingang net ru fi ba kat banga nang jam si snam gi bang wan le si san snam menta namar banga dan ya kan ketin jong blai bo im nanang kham ki ga jinglong men sim bat haki ai ki wei ru fi ublai kham shimbu ru ngi bangin im sa aga jin jatra aga jing duk manong fi umdai bangin ruspa bangin pendan bakam baklai kaspa katarum kwa andrei sembu ingi ban im dok sa andrei bangin yarap kiwai ladang ruspa angin ngakamen siem bat hakiwai kumbo pol wang kumbo fila ruspa akamen siem bat hakiwai ru tunaman bha pi bangin man bha bangin yarap lang kiwai bangin sai lang kiwai naka jingdok jingkedu bangin sai lang naka jing ningkong haka jinglong men siem ngon fi bat nila ban le amta dei bangi penthamai jing perkat Hila dapat pentama jing mo jing perkat ngang ni filar fidan ka PhD degree ru pin sanum dan pin simpek baik pindan ka mensim jang jing bisni jing pi hoin ngang fi PE u tiu bau syakri u blai pindan kan negatif thor ngat ngam la gum tai pin som ngat ngam la ban le gum tai ngam la ngaki mestap ngam dan ka jing la andrei fi ketin jong blai pat kong gum no kong
Haktin Bible parang ko, I can do all things through Christ who give me strength. Nganong ong syu bangamla, nganong ngala ban yele iki baro daw tau bapensyat bor nga daw Jesus Christ u bapensyat bor yang nga. Baru Jesus Christ ai ka jinga ai tangila pen thamai gi jing perkhat ni. Ngim perkhat syu ngim ong syu ngamla nreng yong kumno ngan le dak jing ai jing jung Jesus Christ dak jing pen thamai. Ti syu ban pen thamai ga jing jing perkhat ma finyo iki ideas na ublai. Pi ha ba pupuli ka ni tin jong blai men sim ura sya ublai. Ti bapinyo iki ideas ki bapin roy nganong kampidan iki ideas lu pikir habang ban penthamai gi jingmut jing perkhat ng fi habang ban penthamai gi jingmut jing perkhat ng fi mot piap yo ki information na ni ki bathamayam ki ideas ki bathamayam ki kita ki nongrem ki bathamai kam dei sa ban long kaju ti ban penthamai ka jingmut perkhat rung idan kam ban shapting yo blai fi namar dei haba ka ktin jong blai ka kran ya kata anong fi dei habang i-shapting yo blay nang tang anong fi nakabang i-shapting yo blay anong fi pinsay i ban uyu baw blay ule kumno un sa ay fi ki ideas anong fi nginilet nakasam arpusan anong fi tay ko ngum ni kasam ba arpusan kal nong bakat saw pingong ni dei ban poi so manufacturer ngong ngam ni dei ban poi sang tunong tau te unong tau jungi ublei jungi udei ban ma u kan ban ai ki jing perkhat na u kam dei shu ni ki wi kat roi na u nong fi te kal nong ba arpusan jong kasam kat ka jing roi sam ba arpusan khat saw ko ngom ni gong ka jing mot bari jong utrai ka dan bat kita gi ba syap tieng ya u bat un pen bana yaki yala ka jutang manang tau uang kumno kajingmut bari jong try pi dan kam ka secret revelation ro ban penthamai jingmut perkhat uang pi dan kam kajingmut ka bari jong try ka dan bat kita gi ba syapting marhabang i syapting yu blai ngiyak kat kum ka nongrem jong Jesus Christ menta bun ki bri kim syapting syu yu blai kim syapting ban laptop kim syapting ai bo blai judan bat rengkat bat ki kajing dan rengkat bat ki kam dan mla ban penthamai gi jingmut perkhat jong ubri ubam syapting yo blai namar uyat halaka jong kan man umiat kat kum kinong rem umpoi syau tu manufacturer nong fi tu blai ka kran bang ni kong baka jing ya lok jong u blai ru kadan ba kita gi ba syapting yu bad u ay kita gi nong rem gi bari fi ki precepts ni kita gi nong rem ki ka secret mo ki bibri ki what is the secret of your success kai kata ka jingmut ka bari ka ba penlong fi ban job akaman laki liang but kai ka jingmut ka bari ka dei leng bau blai ti blai ai ki jingmut ki bari humno wai kita ki ba syapting yu pi hau job ar pra wang baka jing sedang jong jing start am ga jing start tang no bri jing start bri kalong ka jing syapting yu blai bat ka bakyar no na basni kalong ka jing syampang pi nang ta fin sadap kerhai haba pi syapting yu blai habai sno au Jesus Christ nong ngila ban syapting yu blai dei habangi sno au Jesus Christ ni sno au Jesus Christ dei ba ni puli ka ni ktin jong kani ktin jong blai kanang penkhot ini gi jingput perkhat di ba sarang jong ni namar kan kani ka ktin jong blai kadi ka bala persat men sim no blai bat u men sim ko u alam leng ba kani ka ktin mang fi syau Jesus Christ ba Jesus Christ ulang utau ktin ne utau wai ba u ktin fi leng ba ka ktin ka thlit nong fi pen saper ka kom kan ktin ka thlit u thlit ki ktin kasi siong ba u thlit udan udai thlit ba kham sieng no la ban penyap ban penim ktin jong blai ong ta ti kum no pin sedang ban kran jing im habam pat penthamai gani ga jing perkhat jong fi kum no fin sedang ban kran ki jing kran ki ba ya dai ba kamon jong blai ban penim ya ki bai ki bri lada ka do no jong fi ga jakhlia tang dan sa tu bri barim pila nang pila start no pidang dan ka jing im ka barim ngon fi Raya ba pila dan yu Jesus Christ hang ta dei ba sedang ban penthamai fi dei pidang syapting ban le gi basniu nuksangan ong fi kan le yu la daw briu dan spa kat ba uim haka buat tanglang uim haka yat kan thai ka yat auria haka di drugs ha ubiang ka spa ka pau kadam jing sok se kalong yeng ta adon dan jing sok halong yeng haka im lang sa lang udan saka pisal pen kulumar saya im ya sencar kadar mar budan ka pisam la ban kem uru tekan mento yu takadang ong fi ba umpoi sya unang penim sya tau unang thau manufacturer ngasakran ning ong ba lada ubri udai ban im kata ka jing im ka badap kerhai dei ban wan biang sya unang thau bolong ublai am tang ni kiniam gi rukam do nong fi
Ti dei hang ni nganong ifi kan nong rem tang ini khendet nganong ifi. Lada pikwa piak ban wan pai biang shu blai. Dang dan kamban thamai ifi. Tiga ga ba dan kamban le hani. Itu gi bam 41 shu Jesus Christ la si ba gi bam 4 tip yo blai jong Bible. Idan ru gi ba shu tip yo blai jong Bible kim ju ya kendo yo. Gi shu tip na sla kemudian kata ka jing ya dei kan knowledge ni ka intimate knowledge kata ka jing ya dei ga ba jan ba Jesus Christ ba shu dan kini am kurkam. Ngan ong ifi. Sai sempat lang ba kani video. Nget na how Jesus Christ na do ka do not baro ba ulang ublay ulang khun jong blay dai mau ba thau lang ba jong ula thau ye baro khat ulang ukhtien jong blay ma badam tang kata wan no syaga jingkala ka bamut lada fisudan hakiniam ki rukam ro mi no na jing lam niam ya mi syai ki jingmut perkhat ngamong kamet lada kamet jong fi galet cheno hino ki jingmut perkhat fi kim thamai ngong kam dan jingmut te puli no ka Bible ndai ye ki jing hikai beri nong puli no pet no kumno kumba kitu ki jiu menchua ki badan ya ka tinjong bleh nia en rek ya ka jinglong niam ki kaliu Petras yang Petras kumno bangin yo banyo kata ka jingem bathamai banyo kata ka jingem ka jing penem na ka jingem ka bathamai dan new life in Christ kumno ngin le nila ya ki an ki patang jong gini ki Judaism mo kini ki Farisi ki sadus kumno ngin le te kumno bangin ilio ya kata ka jingem ka bam jukot kumno bangin yo kata ka jingem ka badap kerhai hang ni ha benang ru ha perthai ru pi ka bakham kong san kalong ba ngin im tangkat no snam ni perthai rai ka jingem bam jukot jongi kan ladang im seiso ni khendau ha benang ru nginum poi namar bule upa ngi bingin seiso ni khendau ti ka dan kam kan go kat ko muktin jong bule pinda let bat nga na ki kam ki apostol kal no ba ar khat balai pra haba kitu ki jiu kila kali ya to Petras namar ong fi na ka pop ka ba penlong ngim ta ki ong kumno ni pet tek na ka tin jong blai ki kam ki apostol kal nong ka ba ar ka khat ka ba life nyo pet kila kali kumni la se phir bila kwa e ka ta jing em bathmai pi kali kila kun li ba san ngan le kumno ho ngak kwa ta jing em bathmai kwa ban sei so ngan le kumno kinu kitang nong rem pi ka dan ka step nganong fi kidan ki step by step paka step kalong hino tin jong blai ka ong ki kam ki apostol life nong ba ar khat ba life nyo ba life pra kong ti haba kila yo snow ya kani ladung ngap ya ki ha do not bat kila ang ha Petros bat ha kita ki bai ki apostol apara kumnungin le ti Petros lai thu ki ong to fin kala ka bamut bat an pen baptis ya fi wai pa wai ha kerteng jong Jesus Christ ya ban yo ma bi pop bat fin yo diang ya ka jing ai umen sim bakhut pi namar kan ki ka jing kular kalong ya pi bat ye ki khun jong pi bat ya baro ki basha jingai kat ki bau trai ublai jong yi un khat ya u pi man ong ni fi pai u khat u terwa ai ublai ba fin yo biang kata ka jing em bathmai fin yo biang kata ka jingmut jong Jesus Christ fin yo biang ban em kata ka jing em ga ba pahu pahai nong fi am tang ha ka met rei ha ka men sim ka jing kamen blai bat fin yo ban shong ju nam ublai dala yap nang ni perthai fin dan ka jing kerman ha ublai nong fi hang ni ha perthai ba ka benang ong wan biang leng ba ki nong rem jong ka tin jong blai ya ka bau blai ula ai ha ki nong itu lupa ya ka bai blai ula a kupa ula ai ha khun jong Jesus Christ bat guni khun ula ai patang ha ki apostol ki bla tho e gani wan biang ti fidan kam ya ka jingkala ka bomot kamot no phai no ni gitu ki jingya jong fi phai no na ki jing shania jong fi ha ka jingla la jong dan ki beri ba shania ha ka spa ha ka pau ha ka ki talent jong ki jingla nong fi kini kimla ban pen poi fi sha kata ka jing pen thamai ka jingim kini kinumla ban pen ai ka jing suk ka jing hon fi namar fi shania al di ubri udal di umla udan kam kani ka TV kanumla ban shania al di la kadu kamla ban thau thamai dal di ka ban let chong manufacturer ngir dan kam yo Jesus Christ ngidan kam ban kala ka momot Jesus Christ ruang ha gospel markas nang baningkong khat bakhat saw wang ka hima jong blai kal hajan tu fin kala ka bamut bat nget ya ka gospel yet banyak mata hado ka jinget jong fi ka shulong shalon em ka shulong tang na sun em kata ka jinget jong fi Jesus Christ na fila damat ye u nong fi let's say da fidan kiniam hirukam nong fi film patmat dai film sotho ka nong rem jong Bible film puliem film sotho da ka bor beli film lak ban sotho da ka theology film lak ban sotho ka dai tat ndau men sim jong blai lawan hapo jong fi fila pen baptis ye fi do men sim khoi bat ha ba fi pet ya ka nong rem jong tin jong blai fin sai i nong fi gi bari gi bakan jaman sim dai habau Jesus Christ ula pelak lut ya fina kapop o Jesus Christ uwan ni amtang ban supen long nong bot ya fi uwan ban pen em ya fina kapop kadai kapop ka bala pen kulumar gi jingmut perkhat jungi
fi ke bat wa adam ang fi kidang sedang ban snaniam ngon fi haba kila le pop jaka ban penkop dau kun lang berat ki sedang ban shim da kitu ki slading dembur ban tap ya ka pop jong ki fi le ban tap da ka pop jong fi da ka jing puli kat ba da ka jing duai da ka jing lech ki jing sang em la dai fi dai ban ya kendu so yu Jesus Christ nang tau man sim ko in saya lam fi kini ki nong rem jong tin jong blai fi sa shai ya ka ga ba fi puli nong fin sa yo e kani kan nong banong kanang thamai mang si bat fin sa bang ni kani nong fi kani kan long no kumbau apostol Paul wong ba pat ngan puli kani kan salong no kan nong rem apa pinya ye in puli ya ki kam ki shiti ki bru pa o shiti ba ar Timothy kalau la nong balai khat ba khat real wong kumno wong ar Timothy lai khan ri wong ka jing tho baro kalong ka bala persat men sim do blai bat ka ba men toy ya ka jing hikai ya ka jing snang ya ka jing pen bet ya ka jing ben mlien ka ba hak kenang bau beriu bat kenang bau beriu jang ublai unyo long janai habala pendap biang ni u syaka jingle babha baro bun sin ki keli yang bun sin ki beriu habagi phone yang agong ngam su thu sta puli kat ba ngala dan kat tap haus nam ngam su thu sta puli samthia duai samthia ngono ba pimpat ya kendu yu Jesus Christ pimpat penbaptis si video men sim pimpat laj lut si sana ka pop ta kadam ngalong kum ta men syang ngono rei paramanget da ka jing ai jong blai walang am ong bakan dan ka sinless perfection ngam kran ni ban ong bau beriu la janai ngam kam kran yel dir bang la janai ring dang ya dang be ta ka jing janai ban yai san na kani ka tin jong blai sya kata ka jing penim ka janai pet ka khat ka ba khat san gong yau Timothy Paul tho Timothy wong bat na mendang khun lung malatip ya kita gi jing tho ba khoi ki bala ban pen start ya ni sya ka jing penim da ka jinget ka ba hau Jesus Christ nong fi hatu fi dan la dan sya nem ka jinget ka ba shisha hau Jesus Christ lada fidan ngong kani ketin jong blai jong fi pin perkhat senyasi kani ngimla ban pretend ban chupuli ngani ketin jong blai da jing nak bri fin sathat no anong fi lada pin that lu fin kanum poi saka e ka ba thmu blai anong fi nrei da ka jing ai jong blai ngakran ye fi ni to wan pai no sha kata ki nong rem ki ba shisha jong ketin jong blai mi no na ka jeli kanu ka bam dei kat kum ketin jong blai sedang ban jet sedang ban ong da fidan ka do nut sha ka ba tharangan dong sedang try pen i yang pen pau yang shisha ngakwa shisha bandai kendu ban me ngatrang shisha ye me tra ji sunga kala ka bamet ban ngapai tu pen pau me du men sim ko haba pidan kum kata ka do not nganong fi ublen wan pau rei da pi ai pen e pi ong bat ngi kani ngadan katai ngim jule kum ni ngim jule umtai ngim jule umta haba khadu ublen umla ban trei kum ya ta do not ublen umla ban trei ka do not ka bapat bat ka balwet ka batrang shisha u ban le kat kum kamon jung usala ban pen thmai ki jing berkhat fi usapen kendu ye ki bri ki ba fidai ban ya kendu onong fi ki dan kam ka connection onong fi usapen kendu kinu ki bri ki ba fidai ban ya kendu tenak menta ka buram jong blai yaro you try to im da kata ka jing im ga ba pahu pahai ha ka kerteng jong Jesus Christ subhana Nazareth amen ba amen